Balei ni kijingeki bashirkai ha Bangladesh. Ha kanugar kom ka Meghalaya but kiwegi jilla jo kathan jete lam mingi kin shakta. Ki egi sinjam ki baga sorkar pedeng baga sorkar jilla kila shem ban pintikna yaga shong sok shong shngan jong ki paiba ha kitan kapur India bat Bangladesh. Kublai parlok sashi singi priang skumhaya pi shakani ka jing batai lingkot ka jongi bat minta kinti nginya kren halor ka jingeki bat ka jing snam ha ka riwa marjan kata ka ri Bangladesh. Bat ki egi kita ki jing ma ki ba up ya ki jilla ki ba sami upot usam bat ka ri Bangladesh kata ka jilla Meghalaya Assam bat Tripura. Hakini kita yau belalen kari Bangladesh kala saki ya ki jingyaki ki bashirkai ha ka ba ka sinsha ka khadar kala khilem ka yok ka kot kala hiar arsun ba ka shong suk shong shingan kam I don jaka hakmat ka jingyaki ba ka jing bitar jong pai ba ka ni kari pilayo I hi ha ki kot khubor ba ki social media ya ka huri hura hakte kari Bangladesh. Kani ka jingyaki ka belane da kita yau kala pin kala khongpong ya kari Bangladesh hi parok kawai hadu bandopoi upur ba ka menteri rang ba do kani kari ka Sheikh Hasina kala haban hiar shuki but one pet sha India kala wan poi ha ka ling sun ha hinden ka badon shabar ka nong ba Delhi hinden ka sngi kata ka santarik unailar Hadin baga kubor jang ka jing pet ri ka Sheikh Hasina kalami daki pau hajar ngut ki briev ki la rung ha ka yengsa ka jongka hadaka bat lute na phang. Balei plu kari Bangladesh ki kita ki da ki balam sha ka jing klem ka sinshar ka khadar ha ka ni kari. Kasdang da ka jing ki jong ki khna puli bersha ya ka job quota system lani ka taka bha yo kam yo jam ha ki office sarkar bat kam shimpor ya ka ni ka jing ki ban por sha ki kindong ki kinshrat jong kari Bangladesh. Palat shi spangut ki breu ki la do ya ka jing em ha ka ni ka jing ki bat kumba khandai hajar ngut ki la sha kem. Kani ka job quota system kabala pin huri hura ya kari Bangladesh. Ya kani ka job quota system la thau ho snam khat khandai spa anyo puar shi snam hadien bakari Bangladesh kla yo ka jinglai do na kari Pakistan bat kat kum kani ka rukom bha kam kum balai po na ka shi spa ki kam sarkar la bha na ka benta ki khun ki kti bat ki tu ki ba hiar pateng na ki tu ki nong ye le ki ba khun na ka benta ka jinglai do kari la ni kita ki freedom fighters. Kani kerukom bha kam bha jam kalane hadu usnam arajar khat phra tat hadu baga jingyaki salon sar persha yaka kala pelong ke ying bishar ben pendo pendam no ya kani kerukom bha kam henry haki benai bla led minta usnam ke ying bishar kala pin kelai ka rai ke jangka banwan ra biang ya kani ka quota system kani ka rai kala pin bitar yo bobun balang u bakno ba kani kerukom le ka ple la tangi kito ki bekershan ya ka sarkar om ki to ki badon hok shisha ban yo kam baka thumu ban pin khlan ban pin so thiet ya ka jingsen shar da ka awami league ka ba lakhle da ka Sheikh Hasina hadin ka ni lami ki jingaki hakari bala lam khmat da ka students against discrimination ka kanhon jong ki samla pule kani kari ka sarkar kla pin ibo da ka pin jari da ki curfew hakari hi brok away but pha ki bor bahara ban te la kam ka jingki kla don ru ka jingkhang ki bor internet ba kla mi ru ka hukum ban siat ya ki to ki ba pin khen ya ka curfew la ni ka ta ka shoot on site Hapadeng kini ki jingyaki ka yeng shari ba kli do kani ka ri kata ka Supreme Court kalarai ban bha tang san na ka shispa ki kam sarkar na ka penta ki pateng jong ki to ki noy khon lai lui henry kani ka hukum kam shim la ban tem ya ki jingyaki Kinoy ki kila aipor ya ka sarkar jong ka Sheikh Hasina ban pindo pindam no ya kani quota system ban panma na ka binta ka jingyap jong ki to ki samla ki ba don binta ha ka jingyaki bat ban pinchi tom ya ki pulit ki officer jong ka sarkar ba ki school ba ki badon kti ban khanglat ba don pinyap ba ru ban pinja klep ya ki katuk kat ningut ki somla no ya ki Henry ka sarkar Bangladesh kam shimla pendam yala dia bat nang ni shakmat sedang ki jingyaki bashirkai hadu banda poi upur ba ki shipai ki laha ban shimti ya kabor hapdeng ki jingyaki dawa hiar shuki ya ka Sheikh Hasina ya ka khubor hiar shuki ka jongka la pin bana da u he shipai kari Bangladesh u general wakir uz zaman u bla pintip ba ki shipai kin thau ya ka sarkar ba shipor ba ula kintu ya ki nong ya ki baro banwan phai shakalinti ka jingsu ka jing pet jong ka Hasina kla pin kut no ya ka bor sanchar ka jongka ka bla ne kumpa khat san snam hakanu karukom ka Meghalaya ba ki we ki jilla ka than jate la mingi kin shakta Kumbangi tibhi bakari India bakari Bangladesh ki Assam yo put
Hadu kumba 1,000 kendai pundri kilometers hagi jilla West Bengal, Assam, Meghalaya, bat Tripura. Ke West Bengal kaya Assam hadu 8,000 arspa katnyo kilometers upur Assam, ke Tripura kumba praspa 90 kilometers, ke Meghalaya kumba sauspa 10 kilometers, bat ke Assam kumba arspa 100.1 kilometers. Kejing wan rung tu kinong Bangladesh se India ling ba kini gi jela kam dei shu ke ege bethamai Jerman ke por ngi yo sngoba kadon kejing persang jong kinong Bangladesh ban wan se India bat kani kelawan ra ege jing bam sngo shnga nya bedeng kinong shong shnong hakatain kapot namar shibun tli ki daw bat ka wei ne kini ke long ke jing jele ki kam snio ha kini ki than Hinden ke sngi la mi ki videos ki ba pin e ege jing persang jong ki brio na shiliang kapot ban wan rung se India ling ba upur usam ha Meghalaya Don ki boong bagi day ki nong wan klong mau to nagawa omngon don pat ki boong bagi day ki brio ki ba persang ban pet sa India nagadaw ka jinga ki ha Bangladesh. Namar ka jing shong sinjor ka sukasan ha ka tegari Bangladesh ka sarkar Meghalaya ringkar ba ka border security force ani ka BSF ki la misha khamat wen pintik na ba kam don ka jing wan rung kerthep ki nong Bangladesh sa India. Hadien ba mi ki khubor jong ka jing pet jong ka mentirang ba do kari Bangladesh ka Sheikh Hasina sha India ka sarkar Meghalaya ka la pelong ka jing lang ka ba kirke ba lawan yu shimbenta da ki he sarkar ba ki BSF but la rai ban pinjari da ka curfew da miet kata na du ka Henriu baje jan met hadu ka Henriu baje min step hasilan ter ka kaput kata hadu kumba aspa mitar na u zero line usimbut menteri rang ba ka jela uba preston tin song ulo ong ba ka ne ka curfew ka ne tat hadu ba ka sukasan kan wan pai ha Bangladesh I would like to request all the citizens of the state, especially for citizens who stays in the border area between Bangladesh to kindly cooperate and also to be ready in case if there is any information they receive. The state government as well as the IG or the BSF personnel are always there 24/7. Hoi kadon ka jing shong sir hapdeng ki nong shong shnong ha gathain kaput na kadaw ka jing jaha Bangladesh nambar ka Meghalaya ringkat bat ki wei ki jala gathain stela mingi ki baya sam yo puru sam kin sha ta ningkong na da jelle ka jing wan rung ki spa ngut ki nong Bangladesh ki ba pet na la ka ri na kadaw ka jing ki Hindray la pentip ba ka BSF kala dep ban pha hadu khandai tali ki battalions sha ki jaka kaput bat ka sarkar India ka kloy ban pha shu ki sipai sha kaput la da don kam ha ga jo ka por la kenturu ki rang ba snong jong ki snong ki badan hajan kaput ban long ki bahusiar bat banya trei lang bagi bor sarkar ban ai jing tep marmar sha ka sarkar la da don ka jing wan rung to jong ki brio nashiliang uput Keipat ka banjai ki para khasi jaintia bad garo ki basa shashiliang upur usam. Hatungin pediang yaki lada ki wan pet sa India. Kumbangi tip hi badon shipun ki para khasi jaintia bad garo ki basa haki thain ka put ha Bangladesh. Kide ki khasi penar bad garo paka. Hindre ki hapat hakawe kari nakadaw ka jing pia yu upur usam hadin baka Bangladesh la yoy ka jing lai loy kata house nem khat kandai spa hnya puway. Lada mi ki jing kulmar But kijing tumbor bersya ki jai pendirit pat ha Bangladesh ke ke panjai ki khasi penar bat garo ki basa ha kategori hatungin pediang ki Umentri ka sarkar Meghalaya o rakam e sangmau la pinpaw ka jing sngau khia halor ka jing jaha Bangladesh but ong balada poi upod ba sha thombor ki jai pendirit pat ha kategori kan ha bandon ka jing ya sngau thu jing mod ha pedeng ka sarkar India but sarkar Meghalaya pan sha yaki ban riet ngen hari lom khasi jaintia bat garo This is not only for the first time; this already happened in the past too. So definitely, government of India always find a way, and as a government, as a state government, definitely, yes, this is going to be directly affected our people, both outside and inside too. So yeah, we have to find a way how to what you call if the situation arise on the humanitarian ground as a state government, as a central government, as a individual, it's a every individual to be take a call on this. Kumno ka jing jaha Bangladesh kan ktah ya ka khai ka pateng bat ka yo ka jong ka than bat ka rihi bro ka wai
Habangi pai bat cha ka yo ka hat ka ya dia ke thiet ba ka khai ka pateng ha padeng ka India bat Bangladesh kala bandon ka jing sha ktah ka jing ya dei ha padeng kini ki ari ke India ka don ya jing te lok bat ka Bangladesh kata ka free trade agreement ka ba play lat ya boro ari ban khai ki mar ki mata klem kinu ki jing thot House nem mang tingka arajar ar kusau ke India ke yo nong palat kendai $0.8 billion na ke jing khayi bat ke Bangladesh. Henry ke jing mi no jang ke Sheikh Hasina ke laban kta ya ke ni ke jing te lok bat kan kta ru ke yo ke jong ke India ha ke ni ke benta. Kajing thoda kajing ada ya padang kini ki ari ka laru ban bu jing ya kajing persang jong ka sarkar India ban pinsuk ya ka let kawan ki linti ki singkin ba pinya so ya ka than cha la mingi bat ki wei pat ki chala jong ka ri da ka ba ya ling ba ka ri Bangladesh kumbalong hi do menta la pinya so ya ka than cha la mingi bat ki wei pat ki chala ka ri India da ka surok ka bakim kata ka ba ki khot ka chicken snack ling ba ka Siliguri Hakini ki sinem la lain la pentri kam ki project ban pinsuk ya ka jing pin poi ki mar ki mata sha ka than cha la mingi ha ka dor ka batan da ka ba ya lingba ka ri Bangladesh ka ta lingba ki wa ba bat ki suro ki singket kumagalong himenta ka sarkar pedeng kala pinsange lut ki train ki ba ya na India sha Bangladesh bar kala batha ru ya ki nong shong shnong ka ri ban omelette sha Bangladesh hado menta palat 1,000 ngut ki nong India ki la wan phai sha la ka ri na Bangladesh na ka daw ga jinga ki ha ka te ka ri ba marjan Kaya ka banjay ka ri Bangladesh nang ni shakmat hatu ka sinshar pajba kandang ne ha ka te ka ri bat kumno kini ki jingja ki jinga ki ha ka te ka ri kin kta ya kini ki jilla ki badon ha ka than chite la mingi ya kini ki gay baro tangka por hi kan batay te parlong itu ilong ijing patay lingkot ijongi halor ka jingja ha Bangladesh bat ki jing e ki balaban mi na ka jingja ha ka te ka ri bat ki jing e ki balaban por sha ka ri India khamtam ki jilla ki badon marjan bat ka te ka ri ti hadu ka wei bat ka por nginya shem ngadi ban ka te mauri na ka mentaw forefront media kublay ka por jong pi baro